Napden sawai piki parlok ki bistanar ban pay yak de video ha ka channel ling ba ka kol Cristiano Ronaldo but as Fofana job ka Al Nassr ya ka Raja sie dan Laila iwe kol haka jingile kai quarter final jong ka Arab Club Champion Cup menin kami apden ka Raja sie bat ka Al Nassr tang ha kelas step kala job ya ka Raja sie dan Laila iwe kol haba pai shak ne ka jingile kai tang ha minit ka kat kandai ka Al Nassr kala yo ban thep ya ka kol ka bading kong lingba Cristiano Ronaldo bat haka minit ka baar kundai sash sin pat ka Al Nassr kala yo ban thep ya ka kol ka baar lingba US Al Ghanam bat haka minit ka balai popra ka Al Nassr kala yo ban thep sa ya ka kol ka balai lingba US Fofana haswa ban kut ka class step kata ka minit ka basawpwe ka Raja sie kala yo ban phai ka shikol da ka Iarap player jong ka club Al Nassr madu lingba ka on goals haba phai shak jingil kai haka klamit kalong ka baya khajba namar baro arti ki club kim shamla ban thep kol hadu ban kut ka jingil kai jong ka klamit bad dailing ba ki kol haka class step ka Al Nassr kala job suk ya ka Rajas dan Laila iwe kol bad kali uru musndon shaka semi final haka Arab Club Champions Cup bad haka semi final ka Al Nassr kan yakun persya ya ka Al Shorta kaban sele kai haka kandai tarik minta ubnai haka por pa PM parlok tang kini ki kubor ngai ba pila sungtu ngin sai kendu akwai pat ka video kublei shibun